Ka jingrit palat ka surok na Sohpian sha Nongstoiñ ka la wanrah ïa ka jingïatakhuh kali man la ka por kum ban pynkynmaw ba katei ka surok na Sohpian sha Nongstoiñ ka jngai tang kumba 7 kilometer bad ka dei ruh ka surok kaba donkam haduh katta katta namar da ki hajar tylli ki kali ki ïaid man la ka sngi. Wat la man la ka por ki paidbah ki la ju dawa ïa ka sorkar ba kan pynheh ïa katei ka surok khnang ba ki paidbah nongleit nongwan kin lait na ka jingmynsaw namar ka jingtakhuh kali kha kha, hynrei haduh mynta ka sorkar kam patiaw satia. Mynta ka sngi ka jingtakhuh kali ka la jia biang ha katei ka surok hajan ka farm jong ka tnat ri dohkha, ha kaba kawei ka Maruti kaba don ïa u registration number ML 05 Q 4452 kaba dang thmu ban kiew sha Shillong ka la ïatakhuh bad ka trok kaba don ïa u registration number ML 05 N 0712, hynrei donbok ba ha katei ka jingïatakhuh ym shym la don ba mynsaw katba ka bynta ba shakhmat jong ka Maruti ka la pra, hynrei ka trok kam shym lei lei. Ha katei ka jingjia ki pulit pynïaid kali na Nongstoiñ ki la wan poi bad ki trai jong kitei ki artylli ki kali ki dang ïa pynbeit halor katei ka jingjia.